Ka United Democratic Party UDP haka santarik rumpang arjar pusan kala pelai pai ba ya kathup kikular lani ka manifesto na ka benda collection MDC Shakhasil Autonomous District Council KHDC bat Jantahil Autonomous District Council JHDC ha office trekam jongka ka badan ha Bomfile Road Shillong ya kani kathup kikular la pelai pai ba the working president ka UDP ba Tito Starwell Khan harengkan ke jidan lang ba polling do working president ba Jimino Mautho general secretary ki MLA nalor ki wei hakani ka thup kikular ka UDP kala kdo halo ka jingpun ko bori ki district council ban yada yo pod usam ka jala ban kentiu ki rulom trairi ka jing persha halo ka jingsha thambor ki riti dustur lakdo ru halo ka sinsar khadar ka bakhoj ka jing sumar ban penne ban kentiu ka jing sumar trairi ka jing kentiu ki tien hajala nalor ka hok halo ka khando ka siap bat ki marpo khando habai dei ba ka jingte lakam ya ka jingrung karthap ki poiwer bari bat barjala ka UDP ka lakdo ba kanwat ki lat kilanti ban pun ko bor da ka anya ki hima ilaka ki raj ki shnong ba kinte lakam ya ka jingwan buhai ki poiwer ki weipat kimat ki kanthop ban penlong anya baro ki riti ki dustur jeng ki hima ilaka ban kentie yo ka khayi ka pateng bat ki yo ki hat ban pen khlanye ki yeng ka shari na lor ki wei ai sendon da ki sernat lani ki certificate ya ki nong ai sumar kanbat bat ya kani nginang pen scam shu nginang kentiu shu habade bat ka jing kentiu yo ka jing sumar jogi khasi habade bat ki yo ki hat na kaliang ka isi haka por bang yalam ya kayo isi hapo UDP na ka UDP ngila dep sna kayo kawai kayo ngila sna hapo riangdu hapo Mausen Ram ngila sna kawai kayo hapo amtai hapo nong scam konsulsi ngila sna kayo hapo riboy ngila penklanya kayo hapo berni bat konta tertel ngila sedang ya kayo bat hakajuk hapo bat ya kayo do wat ya kayo do ngila sanction kapisa ka babun na kaliang ka council kumno ban penklanya ban penhabril ya kayo do kabalong kawin na kiyo kabahe hapo kari khasi ka jogi kadi ketika klan ka jogi ya ke kiyo kihat ki badan hapo kari khasi kabede pat kumno ban klan shu ya kiriti dustur kabede baka sersa kada haka isi kabala ladap nilapan klan ya ki ilaka ki jogi ki leadership ki jogi da ka bagi wara ki ai bagi penseluruh ki hima bagi don lagi ki ai bat kawai ka bangiwan ra atau por bagi dalam ki isi ka lomba ilala bat pelong yakin sim ki bapura ki hima hidup ki bat kawai na kita kalong baka hima meliam ka badon daki acting sim la bukan senam nre haga ni ka kenti haga isi jong UDP ilala ban ra sim bapura bat pelong ya ka election ban jet sim bapura jong ka hima meliam kata kan ka ba ngidon ya ka jing amnut ba kunjuru haga bede bat ka kentiu ya kayo kakot ka council na kalian ka isi yang tigipon nga snai council asset di balong kum ki tourist spot ban kentiu wat ya ka camp tourism hak badai bat ka traditional tourism ila nang pen klan juju ya ka ka heritage bilik ka badan hang teh po mau tlang lala ru hak ni ka tem ka beladap ka cing trilang di borok ki MDC lala ru ban pelong wat ka monolit festival kum nu ban penek pensa ya kiriti ke dustur ki jungi ya ka rukom riam terai ke jungi ka rukom bam terai ke jungi ikini ki borok khoi ila le ila sedang bat nginang follow up nginang pen klan susu nginang pen wandur susu hak Islam di Banuan kita kat tu kat ni ki mat ki bang akwa kan kedau bat kum juru habede bat ka khuit ka suba bede bat kamarian kedai kani ke isi hapo ka UDP ka Banuan Ra ya ka Solid Waste Management Act kani ka act kalong kumnu Banuan Ra ban pen khuit ban nong ki snong ki ba khuit ki ba suba dei lembah kani ka ai ka Banuan Ra tak katau ngala bat ong hangi kiwe ki dang wudur ngila dia kiwe ki dang ong bagi kemu ngila dia ngila sedang ni kakam ram jungi mata kalau baladang ilet yang supai ba dang pai ba dang jit ngi kemudian isi baladang iwan biang haga council bagi nang penpa susu ini dia bagi nang le susu ini dia kata ka digin semua abe dei bakaroi kapar hagi snong kitau dei ka isi por UDP ka Baluan Ra ya ka Village and Town Development Council Act kani ka act kalapan kere lupa ya ka direct funding ka central government kala keren nakapor Baluan Ra ka grassroots governance akaba penklanya ki sinong kita bijungi ban yo ya ka direct funding hadien bala amen ya ka section ngilabut din ru na kaliang ka jungi kum ka party ban kaliang ka jonga kum nong elam akaba ngilai what should Delhi ban ya keren sepang ka amendment ya ka section ni persya ka jung penrung ya kita ki 100% tribe ka amendment ya ka section
ia keren sepang ka seat, ia keren sepang ka board, kabang inang penkut board susu ya ka district council. Autonomous District Council, GHEDC, cùng Senior Working President, berbeda kani ka manifesto ke jungi hijuban banyada berkenet berkentil berkentil badan mat hijura ini berkebet kebiak coba jantung aku kali ilah ban polisi ya. Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha, ka jing im bakam bha. Pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.